Sa sisen pat ya phi baro ki balak ban pej ya kene program ha kene por. Ngai ku ble ya phi lang baro ha ka kerteng ka jong nong pan em jongi ubelang Jesus Christ. Ka kitab jong kinong bisar ka lenong ka bahan riu hadu ka lenong ka bafra. Lada pin pulie ya kene ka jing ya tho khana. Ka ya tho yangi syapang ke ka belajar ha Gideon. Kani ka de ka jing ya tho khana kabang akwa ban suban ra lengkot kenam kanam shim ya kapor kane ka de kapor ha ka bau ne usakri jong blay udang syokau lawan kendet u angel ban ai kublay ya u da kini kikentien utrai udan rengkat bat me u beriu u bashin rang skau tenat ko ki para bangi be ki jonga bahkan ni kajing ai kublai jong angel ya Gideon kalawan hakapor baki khon Israel kidon hakajing lanot kidon pedeng jo kajing sipa jong kajing im bat kane kalong ka bakrau namar balai baki Midian kila job bat banben yaki kat hadu baki briu ki haban petri yala dia Gideon ru hakane kapor udang burik yala dia kumta hau kalong ka ba ban pediang ya kani kajing ai kublai umla ban perkhat lani umla ban pensyong nia kumno kani kala ban long bakumno hapdeng jo kajing jenjar kumno hapdeng jo kajat benriu kajong u kamat hapdeng jo kajing kani kalak ban long habau angel uan ban ai ke jung kublai na ka benta jong u kumta ula phaik tin bat jubab yau angel ulaong lada utrai udan ringkat balai bakani baro kala jayangi lada utrai udan ringkat balai bakani baro kala jayangi kani kadai kajing phaik tin lani kadeka jubam jong une usakri jong blai ya u angel da kabuong yakini kikenten lada sisin perkhat kum kibriu sngaw day yakane kajing pai keten jong une u Gideon balada utrai udan ringkan balen mat yakini gijing balai ban mat yakani kajing sha job balai ban mat ya kani kajing sya ban ben haki weipat komta kani kade kaju kajing keli kabam manga bat mangi ru ngijubu ya kajing keli habangi dana pedeng jo kajing habangi dana pedeng jo kajing sosan jo kajing habangi dana pedeng jo kajing jenjar jo kajing yai lenti jo kajing kum kibriyo kani kaslak ndau ngijubu yakini kicing keli lada ublai udan ringkan balai kini kewan banja kajing jong abat jong pi ladangin pai sang ni kaktin ka jong ublai u Gideon usngau thu bakla u Gideon uperkhat bakla bahkan ni karukom perkhat bakla jong u kadai kabamangiru ngijis ngau thu bakla kajing ka jong ni une umut bakajing daringkat kajong blai kadai tangah kapor jo kajing sok lani kajing daringkat kajong blai kadai tangah kapor jong kajing kemen jo kajing kalong kumju oru naga benta jong abat jong pi ba kapor kabangi kemen na kapor kabangi dap tang da kajing sok sudah kajing ngisngau ba ublai umji ina drea pedeng jo kajing jo kajing ngisngau hukum kata kapor ublai u eno yangi ai bakan ni kaktin ga jong blai kanwan ra ya kejing mut kejing perkhat ke jong abat jong pi baha pedeng jong ki benta jong kejing ke jongi hakarukom jing yasem ka ba hakanu kanu karukom ru ngin sngaw thu ba ublai udana senda jongi ngala ban ong bawat pedeng jo kajing jo kajing ublai umju eno yangi
bat ukwa aru haba ukwa ban tes lani ban tenjuk ya ke jinget ke jongi uju ai ru ya ke jing jong ka jing em ka bangi ngimpai perkhat bat hadu kat nungis kempat ya kata ka jinget ke jongi ya ka bangi langet ha ublei un kerku ublei un ai buar na ka benta jongi bangin la ban syania ba bangin snau thu ba ublei udon ringkat om tang ha ka jing suk jong ka jing em henry yai don ringkat ro wat ap deng jong ke jing jong ke jing em ka jongi ublei un kerku na ka benta ka ni kasngi ai ngin ya ya ka ni kasngi ringkat bat bangin snau thu bangin IT ya ka jong ke jing em ka jongi bahaka nu ka benta jo ka jing sem ka jong phi haki yeng ki sem ki jong phi ka long yeng ka long sem ka jong phi ka jing ka ba ya phe na ka wei ka long yeng sa ka wei pat ka jing jong ka jing em ka ba ya phe na wei sa wei pat na ka wei sa ka wei pat re pedeng kita ki ke baro ai bangin snau thu ba ublei uyai don ringkat bat umju ena na ka benta jongi ublei un kerku ublei un ai buar leng bai ni jing slak ibak diat na ka benta ka buram ka jong amen ngin ya duai ko pa jongi ubah peneng ni wan ban ai ngo ya me sa si sen pat hakane kapor ka bamenta namar ki jing kerku ki jong ma namar ki jing isnei ki jong ma bat namar baka jing ai ka jong me ka ya dap biang ka jing em ka jongi jisu ba kodor ngi wanak mat jong me ha ka bakum ka ni ka por baka klip mat ka bamenta banduai kerpang na ka benta ki tu baro ki bala ban pe ya ka ni ka program leng ba jo ka ni ka por ki duai ka mat jong me ba men ker khu ka long yeng ka long sem ka jong ki men ker khu ken tra men da ringkat na ka benta ka jing em ka jong ki marwei la marwei ngam tep ken try kidan hak bakum kanu ka jing em ka jong ki kidan hak bakum kanu ka long yeng ka long sem ka ba ki dai ban ma jong ha ya kan ka jing ya lenti jong ka jing em re meu bleu batip ya ki baro meu bleu badam ya ki jaka baro metep ru na ka benta jong ki kom tanga dua ya khmat jong me do is nei ba men ringkat na ka benta jong ki bat kham tam ai ba kan ka jing slok ha kan ka por kalong ka bor na ka benta jong ki bakin ngau thu kan ko pa baka jing do ringkat ka jong me kalong hal haki por baro jo ka jing em ka jong ki la ka por jo ka jing su ka por jo ka jing man ka por jo ka jing jong ka jing em me medan habaro jong kita ngi duaya khma jo me menyalam na ka benta jong ki do ker khu na ka benta ka ni ngi do ya lam me kan ko pa ai bangin la ban long ki khun ki jong me ki ban la ru kin ko pa ban long kin nong te be jing shai shaki wei pat ki ban kam ka jing shai ka jong ma ha mengi IT ka ni ka po ba ka ni ka singi ba ro ka wei ha ka kerteng jo chi sungi duai amen do blame kar khu ya kini ka por ba ka ni ka step ka ba ko do re ka bangi la yo ban ya slok na ka tin ka jong blai ngin ya penwai ngin ya duai ha ka buai no ngi duai ya ka jing ba ka jong blai ku pa ka jing ai ka dap biang ka dap kar hai ka jong jisu christ bot rai ka jes long ka ba ai bor ka ba ai mensim ka jong mensim khoi to ai be kini kin ring khat yang ilang baro ki balak bani sim benta leng ba kini ka program ha kini ka step kin ring khat ya kini ka jing ya lenti jong ka jing em ka jong inang ni sakmat kin ring khat na ka benta ki bang het ki jong ma ki badan hang ni ba ka leng satla ka perthai mentabat syedik bam cukut ro amen